Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka KSU sengkme lingba kani ka kerwo balapha do samla Donald V thaba General Secretary ka kentu shabaro ki Nongmihkhmat kabri uhnyotrap bakim dei ban shuyo I tang nation rong lingba ka jing Pynthame ki wei ki ar halor ka lintiral kaseng kasngo bakum ki Nongmihkhmat ki dei ban pet bnya ban yo I shinna ya ka jing ma ki babon jat ki ba ap na ka jingwan ka lintiral ha kabri uhnyotrap bat kabakong san kadei kajingwan buhay shnong ki Nabar hapo kabri uhnyotrap ladawan Lynti kabaki ong bankit tang kamarbam kam hadien bakan poi suk karel kit briu namar baladon lupa Lynti yad ban pins khamya kani ngin hab ban phai shedien hakipor upa tirot sing bakumnu lingba kasurok ka East India Company ka sinshar dagi bor ya kari khasi ong ka karwo ngihap ban sngo tho shai ba ka jila Meghalaya kadang duna shibun ki an ban te lakam ya ka Jingrung latlan ki brio ki Nabar bat kumju ru ban penne ya la ka dustur ka riti ban long try ha ka khayi ka pateng ha ka khando ka shiap ong byang ka karwo ka KSU lingba ka ne ka karwo ka kwa ban bo jingkaliru ba balei duna palat ki Nongmihkhmat na ka jat ban riu ki ban ye khunting na ka banta ka ILP lani watang ban kran halor ka ILP lada dei haki rinsan sorkar ba pher lani haki lat pathai kubor ka KSU ka kwa jing penshai ru hatu ladan manu ki MLA ki baju le bandawai ka ILP na ka sorkar padeng ha Delhi ka notali ki jing tho ba ka sorkar jala ka lapha sha ka sorkar padeng halor ka jing kwa ILP ki pat nong shok shnong ka jila hatu ki MLA kim dei ban thrang ILP palat banya ka ba ki thrang I ka lintiral kentang ya wai ka KSU ka panbana ba ka senghi ka ne khundo ya persha ya ka lintiral kat ba ka jat pen riu hi kampat la ban shong shngan hala ka jongkari ha ka jo ka por ka kentu ki parado parasnam ba kinom sha ban Pynthame halor ka lintiral hinre ban per khat shwa ka lawei jong ka jat pen riu khlam da ya pet bat ka jing man toy shimet